Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba penyait sings aim Chief Executive Member ke Khasi Hills Autonomous District Council hagakhat pratarik unok pra arajar arpulai ula IT bat pelait sisendan nya kekali kit nyut syakador bar snong renja haga smi bala penlong ke jingpen coach snong yaki saudong saukun jong ke snong renja. Haswaban IT bat pelait pait ba ya ketika kali kit nyut syakador bar snong renja la penlong swaya ke jingelang ke belingkot hayo renja ha ka jinge don lang ki reurang ba jong ke snong ki dikhot ke seng samla ki seng long kemi ha ka jing senran lang uba bindo m lanong ubalong nominated MDC upaim ke hima melim upaim aina manix em ubalalong ku musumbut kongsan ha ketika jingelang bat kiwei haba ajing kren ha ketika sni ni kali ong kongsan uba penyait sing em ulaong ba ya ketika kali kit nyut ka bolo IT syakador bar snong renja kedai kepada mang naga Chief Minister Special Development Fund hakador kaba arpusan lak AA. Susu ula ongru nak kalian ke District Council menta kadang yakun kumno ban penkoi biang yaki wa kibala jaklia bat bante lakam ni ke jingbret pathar yaki jabok jaban. Kam shnong baro pa im bat i sabm lanong ya kaban yo ini kalat ban khap ini ribbon ban IT kini katrok syakador bar shnong renja namta ban kit ikinyut na bentaga jingkhu jing suba jong ka shnong ai kublai kerpang ikinong shnong baro kibai dan lang hakani ka por ba pilat kit khia ban ya lumlang ban plait por khnang hakani ka sngi bat kelat ru ban pentip ba namar bakani kali dang yo sanction dang si tayo utam kidang bun ki formalities ba ban pendep tengah kentu ya i rang ba shnong ka komiti ban pendep bat bansa shimpat ikot islah nangi kublai shibut Tuan ini jingkap ti kepajam. Garbage truck leni ka kali kit nyut kaban sa IT menta kani ka kenti syakador bar shnong renja hakaba ya kani ka kali kit nyut lamang bala sanction dang shitayo utam menta naka Chief Minister Special Development Fund jong snam arja arpulai bat kador jong ni katrok umdunai ka arpulai lak te kata di ka kador jong ni ka trok ya kabangin yo ban ai syaka dorbar shnong renja te shwa bangan peteng ya ka jingkren ngaso ban ai kublai kerpang ya ka dorbar shnong renja kabala itu lene acknowledge ya ka jingtrei shitom jong kinong shnong hangne khamtam ya ka bakilayo ban ai gitu ki kusnam ki ban la ban long ki jing ai mensim nam ta ki asha kibatrei met bat sngi ban penbet penbiang ni gajing don kam jong kinong shnong hang ni po shnong yeki agan wadi kam tamru gajing ya trei borba jong kia jong ka seng kenthei seng long kme seng samla ki sports club tengah ngaso ban ai kublai kerpang nakamenta jong ki yakaba ya gajing syakri ga jong ki kam tam ngem dei ban klet hakapor covid kaba umdan syuk menu ban la ban mi syabar balai tiang sudah ya kata ka jingstom covid ka pandemik ka bengyong ka klam jingpang henrei de kini kibalong kita ki shipai joka shnong ki batur ringkat bekirang ba shnong bekinong kit kam shnong naso ban ai kublai kerpang namta jongki tong ini ai lang ka jing thapti namta jongki baro ka benta jong ka District Council babun le se pinsulingo balai ke District Council menta kala ban ajing irap wat hakabidi beki kali kit nyut lani ka penbanai ki skim ki bapher hakabidi bat ka solid waste management kadaw kalong ba hadin ba ngi ki MDC hangtai nilayo e kalat banyatai banyakren shibun ni kimat ki ba kongsan hakabidi ba ka khui ka subahang ni po ri khasi ka jungi nilala ru banwanra e ka wei ka an ngilapas ya ka bill ya ka bangitip kum ka solid waste management bill but house nam arjar arpo ngilayo ya kanika arjar arpo way ngilayo ya kanika solid waste management act kabala la dapsoy la menjur daulat kajela jong ka beghalia but ngilayo ya kanika solid waste management act but lingba kanika solid waste management act arhajar arpo ngilala ban pentrei kam ya ka jingkhu jing suba ringkat ka jing trei hasenda baki hima ringkat ka jing trei hasenda baki shnong hangne po ri khasi namta ka jingkhu jing suba menta baro ni kran chpang jingkhu jing suba
Kamtam habangi pai, hakabai day bat kashnong molai, kabadan ya kamarten, lasu senai ban pek ikni gishnong, namar babaro kinyut ngilik bu syatai. Dan nakaliang jongi ka district council, ka kamram kabangi netrelang ka bor shnong mentah. Kam day tang bangin kit ya unyut na kini gishnong kiba pipidan. Henry kabangin perkhat ru kumno ban warra dikiwei pat ki project ki bangi khot kita ki RRC ki Resource Recovery Center. Kani ka Resource Recovery Center ngi ai gitu ki shnong ki badani ki jaka ban la ban lumi kini kinyut ban pensapriang ini kinyut aha ki rukom ki badai kat kum ka jing betha nakaliang ka jungi. But balingi khot yaki kum kata ka Resource Recovery Center aha ki por ki kamenchuangi khot kita ki Waste Recovery Center. Ringi kwa ban create ika awareness lene ban ai gajing shai shi ki pai ba hakabai de kini kinyut ki bami na ki longyeng na ki tliweng ba per na ki jakayo ngim kwa ba ki pai ba kini kini kinyut bakin long tang kum kinyut ne kum ki waste ngi kwa ba kan sami kan sadon kum ka lat yo kam yo jam gajing ka pisa na kini kinyut namar takarau ngi ai no kum ya ka gerteng ke Resource Recovery Center kabala kanika center kala ban yo ban lum thup ikni kinyut ban pen kelas bo lene ban recycle lene ban le akit bobon ki rukom ni ka jaka ba kham he ngila ru ban ai kanika Resource Recovery Center nam tar shnong renja bom dan kam shu kinyut bami na renja ban libu shudu chamarten hendai la ban segregate la ban penbit penbiang harukom ka badai tang hang ni po shnong renja ni su thu ba commission ga jongi kum ka district council ni kwa ban target lene ban bu ya ka thong ba kini ki jaka yo ki jaka pai ba ki shnong ngin yo ban yarap ling ba kini ki scheme of hair what ngi ka district council ngi don ya kini ka 15 finance commission grant na ka tight grant ngi ai ya kum kini ki project let's say ki wepat ki shnong hang ni po nong thmai pelun ki badang don kam ngi kentu ngi kerpat bapin ai ki application ki jongpi ya ka bangin sale ya ka badan kam bat nakaliang jungi saisian ngaso ban penken maru ban nakaliang ka jungi kum ka district council ngim shim laklet ya ka dor ba shnong renja dang shen ngi layo ban ai ka work order ban penhe lan ban shnabha ya ka ying dorbar ka ba shpolang bat ngi so thu ka juk menta ka perthai menta ka barem dor tengim la ban pendap tang di tai shpolak bat nakaliang jungi ka Khasil Autonomous District Council ngin ai sakumba arpulak nam taban pendap ya kani ka yen dorbar ngashkwa ban ya thuru banalor ki kam ki babun ki bangi wanra hang tai po District Council ki mat ki bakongsan ban thau an ban yada yang ai pi ya ki shnong ki thau ngilawan ra ru ya kawai ka agenda kamat ka bill ka badan kam ha ka bangi khot da ilaka administration of ilaka amendment second amendment bill kabangidang should that pass mentadang arbanai but commitmenti basyen ulat kajela unsayo ban ajing menjur ya kanika bill ka kren syapang ka jing ai bor jong ka district council ya kiseng kentei kiseng longkeme bat kiseng samla ban yadan benta pura hakadar barshnong kani kan long ka jingirap ka bakrau ba kiseng kentei kiseng longkeme kiseng samla kinlong kipaya kibaskem nam taban ai ka kti ka man jongki ban ai ka kti ka diang jongki nam taban pen klaim shushu ya ka jing trekam jong ka dor barshnong ngaso ban kentu pi barok ban ai ka jing kershan ingi ya kanika bill ka bangila det ban pas bat shen ngin sayo e ka jing menjur bat hangtang ngin sai i ba kiseng samla kiseng longkeme kinam treshu i ka kam shnong kinam treshu ka jing shakri pai ba ka jongki ha ka society ne ka shnong tang da ka kam ka balong thli sudah klem ka jing yada jong ka bor jong ka an rei nang ni shakmat pin sala banjo e ka bor jong ka an lingba kani ka bill ka mingila pas ba pin trei ya ka kam shnong hakinono ki shnong hang ne hari khasi nga shu kenturu ya kinong shong shnong sobha ban ya sumar bhai kini kiwa ki badan hang ne po shnong gi jongi namar kum bangi tip menta ki de kiwa let's say kiwa umkhra kawa umpling kani kawa renja kiwa damtring kawa sherpi klalong kawa kabayap hang ni po soshlo
kim don shu ki do do penat ki bala ban im hani kiwa namar takadau ka thong jongiru ngin treshitom da kumno ban thau kilat kunti ban wanra biang ya ka jing khu jing subah ni kiwa ngi don kam ya ka jing treshitom ka jing kit kle bat ka jing sokhya na ki pai ba nong shnong hi baro bakitu ki yeng le si kitu ki jaka ki badan harut wa banga kentu banga kerpat da basngurit ba pinem dei shu ban le se da bampoi ka kali ka por ba biang ru nre yaisha banai berat iki jabo iki nyut chapo wa bat ngi persyang menta ban pen khoi saya kawa mken kawa ketika wa yo bat kawa muat bangim kwa bakini kilai teli kiwa ki bapau ni por rikhasi kin kala kum kawa mkra Kepala Lek Syadu Assam High Court dalakut ka kes kawai ka kunhun bat kawai kunhun ngatip dai manu ta manganum ya thu te ni badang tu te nda ki ong to mentangi jiet no manu ban simti ka sinong ni simti tu banang tu na banang tu ki bele kes bo arngun kawai ka kunhun kam tre ka tu kunhun dang thamai imat na ya shrut te la bun snam kawai do kam tre ka tai hab khadu yong long ma phi te ong ban long manga te nalo bangadai sabar ngasulong MDC kat kasulong bangamdai nang ni hila yarap api kat tu telong api tong ta kasulong kum Sherman nai ong rang ba sulong tengalong Sherman ni takadang so api mene ba sulong ka bangai ka ba nong sulong barokhat ki ba itu itaulut san riu siang ngalam hikmat nang di kum MDC te kapakong san kalong ha ka bangi ai kublai ba penyak nakabenta kani ka jing wanra jung i ya kani ka truk kaban ai ka jing herap ka bakrau khamtam kani ka di ini bentah ini di yo ba man berkhut mestep man mi lang biang ki mo nyut ki nyer ki jabo ki jaban kumno ban sumar ai kublai tang ba sa kublai pat jing kublai ka ba kongsan kalong bangin sumar kani ka truk namar bunsian hangi gibriu tanda yo ju so tu kawan ai yo tu mo te na ta kadau pek da la kumdo ka senong bat ki dong sok senong ru sim ya kani bakam dai ke jong rumah senong kam dai jong ka dorba kam dai jong juno ka dai jong upat ba bar khot kumju ru ya kinong song dukan ba kunta ter ya yo pat menta saya kani ka wei ka kali ka ba pio I ka ba yang hang ne kabahe bat kabala bandang penbet penbiang ya kajing don kam jong kasnong ho ya ki por ki bamensua ngila don yi ki kali ki barit henry kim patla kim la asyu ban penbet penbiang ya kajing don kam jong kasnong ti henry ha kani kapur tang maria keren tang maria kendu ngan ya thu ya pi undah bang yo I ya kawai ke program kawai si ya mila pelong po umpling bai pelat ya ki kali kitrok ngalas ngau benia wang khlebat yo ai kentien ya I habang phun ya I isuang baik pet ke WhatsApp kendet ladap sanction lupa nak bentah kasnong renja dekan long sisa ke burom ke ba ngimpat keren lan ngimpat ong ila perkhat yang I kinong song snong ku boleh sibun ba peniat ya kejing yar kejing mutik perkhat ke jong pi ha ka ba ngila kum ni pat bangin yo I ya kan ketrok ha kan ni ke por ku mangalaong ya pi menne kam dai ka sien ka bringtong lani im dai nong wei yangi haki ba bun teli ki kam ki ba kum ka snong habangi lek ngim juan phai teli pilayo I ngathai la bun teli ki snem ke ba pilaya sakhi ke ba yakin nong rem lani ki benta ki ba ila no sa ka snong bat ngaso sarong menta ba ngatip ilawan hang ni ban pelat ya kan ketrok henrai tang ketrok ngitip baka keti juk I kalong ka bajrong bat ka basbun ngakum uwe na ki nong song sinong baha bapo jong ni ka sumjuk hi wala nga dei u ba nga ai sanat di kiru kapo sinong po thau nga ha ba ka jing penyai ka jong ki ti ka jing kuble ka le chi ba penyai sing siem iba ila tre shitam banwan ra ai kani ka kali kinyut ka pa I naka scheme jong Chief Minister Special Development Fund iba ya ladiru ibak hamlong ibak kentiak bat iba lek khuj takatau im dakwa baka snong katau bakan long ka ba jebo ma mairu ikwa ba kan long ka ba khuj hi ti kai ka bang sutanan ya kan ni ka snong renja
habang ayat lenti men miet kam dei baki penkut tang sisin sisnam na iman man kami ki don be ki volunteer nak snong ki nong penkut nak ni ka snong be judan be man kajan miet ni hadian bala hang ya ki dukan ni po snong di hindiat kamnya ban yoi mo ya ka jing tere stom jong i ba penyat mendai tang ha kani ka snong renja ha ka puar bai long CM mi jan boro ki konsuensi jong ke baha bapo ka jing pe jing kmi mai komisi yang ilala ban penyo ya ka trok kinyut ki babun dadai tharai dadai kiwe hakum kini ki puar bala jan ka election tharai mai babun ni na ki scheme ilara sai konsuensi la jong kani ka dei ka jing yo i jengai mai komun nong yalam uba ban pe ban kmi bahaya ki Snong kitau kiba ha bapo uput usam jongka district council tiana kaliang jonga nganom sim ya kani puar nga aga jing ku kerdo ya ka snong renja bahkan nang yai kiu na kawai ke puar sakawai ke puar batru ba ngin dan bentalam haki ai ke jing tre jongki